Namar ki jinge ki baharu kam ki paitba lembat kinong yalam shnong jong ki palat spatali ki shnong kathan Mawhati kila haban ma de ki post namenta hakbe de be kilat pendroi lani ki scheme sarkar repair ki bajupun mangling ba ka office jong block development officer lani ki community rural development block tang namar be kinong yalam shnong ki haban le wa jing tip ne wa pendap iki kam halo ki scheme Nakaliang ke Fkjp Mawhati Circle mentakasngi kala Dawa sendan ki bos sarkar jala bahkan Pynïoh Noh Da Community and Rural Development Block Pura hakathain Mawhati laban kro hang ne bergi spatuli ki shnong jakathain Mawhati ki dan napreng ki shnong ki baha pa ka jing pejing kmi haka umsning Community and Rural Development Block barkatu ka ne par haka umling Community and Rural Development Block Hagabatang namar ka jing jingai ka blokot omjen da kispa kilometer berkum juru ka jinglong jingman jo ki surok kalabu shisai ki nong yalam shnong man pendap pat ki jingnan kam ha ka beide be ki jing pentrei kam ki scheme pendroi balamang da ka sarkar Unong yalam ke Fkjp Mawhati Circle usamla shanang ding do lemar ki khor ka seng menda ka sngi ki lahiar bantua jing mon ki katto ka nengot ki nong yalam shnong ha ki than khapo chka Mawhati ki bakintu be ki shnong ampreng ambudi ghat amjok bante balor ki jing e bakilama mentala bon snem barkum juru ban pins khemi ka sur halor ki jingdan kam man Pynïoh Noh Da Community and Rural Development Block ka Pura ha ka than Mawhati Adin magi ka ka jingnya kaba bun kaba don hanai kalan border kaba dai hakan ikat kan siang dan nak kalian kasang ka penlong mentak ni ka jing jurip hang ne ko kini snong ki badon ki jing kumar dan ki jing rihra ini spor ba nami gambat ni dia te hadin bangiwan hang ne ngilap ba baru ki jing dia hakani ka thain border kadai be tang nak kadau ba kala jangai pelat ka blok te apa kala kembang ya keren bat ki rang bat snong mi kenduk mana sila ya thu ba tang ban lek seblok ru ka pisa ka alut da pohajar tang ban ban ya lek dongkam po blok ane ban lek kanu ka ding dongkam po blok ban sabaka lentiru ka ba jengai ba nakanika jaka nang bun ki snong ke badon kendong ka ba kadang kan jengai su ban ik tu snong ban lek sepo blok tela kumnu ban lek nang ne sapo musning blok kala dongkam daki spa kilometer banpoi na kinik snong kilong kisem jingya bha habaya dai ban ka jingjengai bat ka jing lut kesan haba kilej sapo musning blok dan ta kadau ni na kaliang jong kasang sabangi la wat bha ka jing tip ni lap ba ka jing dongkam hi kadai ka blok te habangi ya prakhat na kaliang kasang ni ladon ka jing sngo na kaliang kasang ba kani ka blok kala dai bandon no hapo jong kamau tiro khanang ba kan yarap lang ya kineki kisnong ki ba jangai ba kunjuru ki basa ha kineki thain border khantam ki ba jangai na ka blok rede pumsning te ni kerpat jur ya khantam mi kinang mi khmat dengi bat na kaliang ka sarkar hi borok kawai ba kinwanra no ka blok hangne hapo mau tiru kumba kiwei ki konsensi jala yo yala la ki jong ki blok te kaba badu menta kalong bait ba tang ka Mawhati ka bampat yo ya ka blok la jong te ngi kung nakaliang ka Fkjp Mawhati Circle ngiru ngi kwa no hi jala ka jong ka blok kumba ki pat baru ki badai hajangai ki kwa hi la ka jong ka blok bandon no po ka Mawhati ro